Baba. Oh, baba. Balei papa phi da hala du kata kata? Shong ne kan. Balei? Te phi wan ne? Nga shu wan kai. Te phi te lap miet beit tang ka shang. Te leh kumno kan papa hap dang samla te. Hap hi em ban kai. Ngi ngan. Ngi ki khun kine te. Te kaei papa phi kwah? Em, nga shu ong kumne khun. Ba nga mynta nga la tymmen. Te balei kan phi ki khun phim ïadei jingmut ha ïing sem. Katno nga kthang ka mynsiem haba nga ïohi phi ki khun ha ïing. Ba phim ïadei ka jingmut. Lei ïa phi papa sa kata ruh. Balei phi khuslai haba ngi la ïa heh lut te? Ne nga i khuslai namar ka pyrthei kaba mynta lei. Ka long ka pyrthei katba nang mih ki sngi. Kane ka sngi kaban sa wan lei. Ka long kata ka sngi kaba phi sneng ïa jynjar bad shah. Bad kawei ruh ngan ong ïa phi. Phi dei ban sngewthuh. Of, thaiñ papa ka chush chuh la kren naduh mynne. Thaiñ ta nang shit jam ma phi. Ban da don lang ka kmie mynta te. Tip. Long na. Da me la leh rangbah da nangta. Balei papa, khuslai ïa u. Me ngi la rangbah te. De kumne te. Papa, ai pisa se ngan leit donkam nga lashai. Ne ngan shu ïoh pisa ne ei nga haba nga shu bylla tang ha ïing ban pyndap ha ïing sem ïa me. Hynrei ma me pat me dang wan pan pat na nga. Te papa, balei pat tang ban ai pisa ïa ngi ki khun phim lah. Thait ïa papa. Nga te ngan leit noh papa. Ngam don por ban ïa shongkai bad phi. Pa? Oi, pa. Khun. Pynai pisa ba ngan leit birthday party bad ki paralok jong nga. Ne khun, uwei ruh wan pan pisa, uwei ruh ngan pan pisa. Te ngan ïoh leh ei kein khun, nga shu trei nga shu bylla kumne te. Oh, phi lei te da pan ma ngi lei phim ju don hi re, da pan ba ba, pan ba hep, pan ba deng, da ai beit da pan ngi te ym ju ai hi re. Ne khun. Ngan ïoh ei wat dei ba ba, ba deng ruh ngam ai, tang pyndap tang ka bam ha ïing ruh. Ngam tip hi dei ban ai beit namar peit ki la ïap ïa nga. Papa, phi long kpa, kano ka rukom pat lada phim lah ban pyndap ïa ngi ki khun. Peit shane khun. Naduh ba khlad i mei jong phi, nga la pynheh pynsan ïa phi, nga la pah ïa phi. Te mynta pat ynda phi la heh la san ïa nga, phim kheiñ kor shuh tang khyndiat ruh khun. Te ym lei lei khun, lada phi phim kheiñ ñiewkor shuh kat ïa nga u kpa ruh. Te shim tang kane ka 50 khun ba phin ïoh tang bai kali. 50 te dap hi. Te ngan leh kumno kein khun haba. Oh, phi te la shu leh shiliang la palat. Pa, shaei jong Bah Deng jong Bah Bah? Tip kle leit shaei khun. Peit shane duh. Tang ma me hi tharai ba me dang sngewthuh ba me dei tang u khun khadduh. Papa, haba phi jong Bah Deng jong Bah Bah phi ai lad te, kum nga para lei nga hap ban nuksa lem em ïa ki. Haba ma ki ki leh kumta nga kum para lei long ba rit duh long hap ban nuksa em ïa ki. Peit shane khun. Nai ïa bud kein ïa ki. Namar phim ïohi nga u kpa mynta. Nga jynjar shaba palat shisha. Ban ong ïa, ban sneng ïa phi ruh. Ban sneng ïa jong Bah Bah. Jong Bah Deng mynta ki la ïa wan hi. Tang ba tip Bah Deng lei la buaid kumno tu sniang hi. Ba u wan hangne ha ïing u shu wan kynroi man beit ïa nga. Te nga te nga la jynjar sha. Nga lei la leh ïa u kan to nga lei. Oh, ïing lut ma. Hai dei phone. Papa, nga ruh ngan leit jingleit noh ta. Oh, balei mut leit shano leit? Ngan leit. Nga la sthur nga ngan leit shisha ruh. Ah, jingkren rangbah ne em ta tama pa. Te haba nga la rangbah te nga ïa dei ruh. Balei mih sha nga ne mih sha me ne shi pyrthei. Ynda mih mano mano ruh kane te. Nga la sthur ngi ïa ba la dei. Te me dei ban sngap em jingsneng jong nga bad jong i papa. Ngam tip kata ka jingsneng jong phi te. Khie me leh katba mon. Me te me la shu rap miet tang katu ka mobile. Tang ban kren ïa nga ruh bym kren. Ba don hangne jam phi ruh balei ngan leit shai. Oh, ba hap. Oi. Lashai men ym leit seng. Namar lashai nga hap leit jingïaseng te, me hap leit bud lang ïa nga sha jingïaseng. Te lashai nga donkam ban pule jingpule, ine ym don apa lashai jingseng. Te lashai me hap leit jingïaseng kein.